Kubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi man la usnem ha ubna jelleu kat kum ka NVBDCP la rakhe ya ka anti malaria month kum ka lad ban penklan ya ka IEC activities ka jinga trailang bat ki wai ki snat sarkar bat ki seng traimon ngobha ban yakun persya ya ka jingpang malaria bat ban yada na ka jingsa pryang ka bakta ya ki badok basok bat kamtam ya ka yo ka kot Bat kumshi benta na ka jingrakhe ya ka anti-malaria month jong neusnem arajar arpuway. Ka office jong ka district malaria officer jong ka East Khasi Hills District Shillong. Kala pelaj pajba ya ka jingruai theme song ha ka music video na ka benta ka jingmentoy pajba ban penpriang shusho ya ki khubor kumno ban yada na ka jingpang malaria. Ya kane ke jingrawai la thau bat la penbit penbiang da uba Desmond Rimaki Sun la record ha AM studio ka badan ha maulai mauro ha rengkat ka jingetrai lang bat iba ador sang peliang iba banbha saukme bat ya ka jingput jingtem la penbit penbiang da iba Rafael Merthong bat ya ki kentin jingrawai ki ba ya dai dor bat kane ka phang la tho da ikong Jin Sun Ya ka music video la ring bat la penwandur da usamla glamour malngiang bat usamla Elvis Thaba. Nam kari ngadon gawe bangan ong happy halur jing pangkisyo malaria kabate mraw ya pi badianga husyar bat sumar ya lagame bangin kot bangin ya kyakrat hinilong jingken tu jingken pam balong rukum ki jing maham ya dana ka malaria ka jing pang ki syok ka bama ya dana ka malaria bandu yo jing kot jing kya ka bapura Shitmet pates na no kloy Hagi asya ni jakat des bajan Amdan kamban lut ni si bisa Sorkar labu kerpang ya biyanga Kikan berjong kiju kabeleng Hagi jaka bas ngembalang Don kamban datap banum ailang Bakin karoya boy ni yalum Ya dana ka malaria Ka jingpang kisyo ka bama Ya dana ka malaria Bandu yo jingkot jingkya ka bapura Bat kinyut baro bangin lada jingpang malaria to ya pikir wat num le jabo banlat kapang kayap ngin ket kya ya daya ki kelung ki kena ya kilong me ba armet kunju damu sarika atyar yada Bat injection ban yada shushu Yada naka malaria Kajing pang kisyo ka bama
yo jing kot jing kya kaba pura ya dana kamalaria kajing pang kisho kaba ma ya dana kamalaria banduk yo jing kot jing kya kaba pura